Ashwani Shillong ka khubor ban pulia phi de imeri nong kanti wa lang. Kini gilong kimat ki pakongsan jong ka khubor mata ka stem. Kut ka jingalap election ha soyong assembly constituency ka banet thap vote la shai ka sngi. Ka Meghalaya Board of School Education embos kan penmi ya ka HSSLC result science commerce but vocational stream menta ka sngi. Shimti ulat ke jela Meghalaya ufagu chauhan kumu President jong ka Indian Red Cross Society ha Meghalaya bakatanat skill development kan sepenlong ya ka Pradhan Mantri National Apprenticeship Mela ha Arspatli ki district ha Kalengkari. Ki khubor ki babnia ha Meghalaya ka jingalap election manjid iunong mikmat thamai na soyong assembly constituency kalakut minnin ka janmiet. Ya ka jing tha vote la bo sngi man penlong la shai ka sngi ka shpo tre ujemmang bar ka jing nyong vote kan long ha ka khatlai tre ujemmang la sngi sa jan kinongelam na kising sang perthai ba pher ke lai le kat bala la ka bot ka bor ban kringi kinong tha vote cha ka liang ka jongki usambut menteri rang ba president tan song ba sneu bhalang dhar bat kiwe ki rang ba kila don ha ka jing lang paj ba hasnong mautam ban krishanu kurtong ka National People's Party NPP ba samlen malangyang kat ba ka United Democratic Party UDP ka penlong jing lang paj ba ban krishanu ba sinshar lingdo ubaya kun na ka ticket UDP ha kani ka si ka bakut jong ka jing election na sakhiru ya ka jing tuot jong ki pho hajar ngur ki paj ba ki ba let ban ai ka jing krishan jong ki ha ka jingelang yalap election jong kurtong ke NPP bar kumjuru kurtong jong ke UDP kiwe ki kurtong ki lapenlong ya ka jingelang ha kiwe ki jaka henre kam shimna long ka ba he kumbalong ke NPP bat ka UDP kidan rewo ki kurtong ki be aireng ha soyong menta ka kenti kini ki kintop yo ba S Osborne Kharjana na ka seng Congress S Rentathyang na ka HSPDP, ba Eric Kharbuki na ka BJP, ba Shooting Star Thaba na ka All India Trinamool Congress, lemba ki kirtong jong ka NPP bar ka UDP. Lapan klansan pertan ki pulut CAPF soyong ban penti kena ya ka jingat bet jong ka election. Menteri Rangba ka Delhi Arvind Kejriwal minhin ka siu lai kren bar Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh ha ka bai dei ba jing pelat ya samur ki samla puli na Delhi ki berang sakut ha ka te ka jila balakhi ka jing snam u Kejriwal ong ba u N Biren Singh la penti kena bun aya barok ki jing ra badan kam na ka benta ki te ki samla puli habai kiran meginong pathai khubor u Kejriwal ula ong bagidan samur ki samla puli ki bana Delhi ki berang sakut ha Manipur bat ki don ha ka jaka ka basngan an sapha ki da kaling sun bakin poisuk shala ka jong ka jaka ka Meghalaya Board of School Education embos kan penmi ek result jong ka class 12 science commerce but vocational stream enta ka sngi kat kum ka jing penmana bala pelat da ka embos ya ka HSSLC result science commerce but vocational stream an pelat menta ka sngi ha ka por long tre barki samla puli ki la ban download iki makshi jongki na embos.in megresults.nic.in but na Meghalaya 12.jagranjosh.com ya ka kod jong barok ka ka result la ban download na ka website jong ka embos ha www.embos.in ulat jong ka jila Meghalaya upagu chauhan ula syathong kumu President jong ka Indian Red Cross Society Meghalaya branch nanduk menhin ka sngi ulat ula don lang ha ka program World Red Cross Day ya ka baju rakhi ha barash telu perthai man la usnem ha ka pratri ujemmang kamat pedeng jong ka World Red Cross Day menta usnem ka day kat ka bangi le kami na ka dono jengi da ka bayaro e ka kam shakri jong ka Indian Red Cross Society ulat ula kular baun aya baro ka jing krisyan cha ka office trikam jong ka Red Cross Meghalaya na markam da bit da biang syu mentang uang baun se kren ya ka ni ka matrikam ba kataran ka bakmi ka ko kya ulat la kenturu ya ka jing non kam ban rat ding khong ya ka jing pang nyang ning got bat ka TV songtana bayan thuang ni ba ulat ka jela Meghalaya la shimti khatsan ki nang pang TV ban kit khia na ka benta ka jing bin biang ki lat a jing suman na ka benta jongki bada ka joka porula airu khandai pho hajar tingka shaka TV society kani ko khubor ka wanchpi na All India Radio Shillong Katanat skill development but entrepreneurship jong ka sarkar India kan penlong ya ka Pradhan Mantri National Apprenticeship Mela PMNAM ha Arspatli district ki bedan ha ka Lengkari
ketolong khubor belayo nak te ketna terekam ko ong bala khot la wer sngo bhai ki nong penyai karkhana bat e ki nong khai bakini shimenta ha kate ke mela khna manyo ai jing hi kai ba jing tip jing so tho shiki khon samla kari ha ka bai de ba ki jat jing tre ki ba pher bontli ki company ki badan ya ki jat kam ki ba pher kin sa dan ha ki ni ki mela lingba ka ni ka lat ki company ki la ban jet ni thungkam ha ka te ka jo hi ka sngi ya ki samla ki badan jing tibet ni dan ka mon ban tre ki jat kam ki ba maki ki terwa ki samla wat kam ki bela pendep ya ki jing pulian ado class 5 ado class 12 lani ki bela pendep ya ki jing syahikai ha ki jing tre ki ba pher lani ki badan certificate ITI ni ki bela pendep ya ka graduate ki la ban shim kabu na ka te ka mela Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulapan pau ke jing pangnuat halor ke jing do ye ki mensim briu ki bekodor namar jong ke jing kala ka leng ha Malapuram Kerala ha ka kerwa khobor jong Menteri Rang Badu upha ke jing solem shiki bahi ngasem jong kitu baro ki bela khla na ka te ke jing ja ka pasngosi Modi ula kularu ban siu pisa mar ar lak tingka shiki bahi ki bajantam e ya ka ba anse na ka Prime Minister's National Relief Fund Menteri ke Sarkar India na katanat Science but Technology Dr. Jitendra Singh menen kasngi ula penyanyi ke jingelang jengki officer rang ba katanat Science ke papet ya ki jing tre ki ba pher kani kalongong shibinta ban peteng ya ke jing persang jeng u ban wan ra ya ka tre ka ta jong katanat Science ha ki binta ki ba pher ha po ka wi ka thup ki bele shibinta ha ka te ke jingelang ki kinthop ki officer rang ba na katanat Science but Technology ka biotechnology CSIR Earth Sciences, Space but Atomic Energy, but Dr. Jitendra Singh ong baman ta usnem kita nak science ba pher kina trilang ban rakhi ye ke National Technology Day hak khatwai tarik man ta ubnai Shispa arpho prangut ki samla puli ki belong trai na Sikkim bat ki ba puli ke jila Manipur kila yo banet phai shala ka jong ke jila menen kesngi la ong ba kiti ki samla puli ki bela sakut ham Manipur la ban pelat yaki da ka jingrap jong ka sarkar hapo jong ka operation guras ha ka baning kong la pan kit chwai ki da ka lingsun cha Kolkata mensi ublei bar ki lelet yaki bos ki bakarpang sha Siliguri kiti ki samla puli ka Sikkim ki dei ki ba puli ha ki jaka puli ki ba pher ki badan ha ka jala Manipur Ki Sipai Border Security Force BSF kila yokem ya kumbak khatlai ngot AA ki nong Bangladesh ki bla rungbe an cha India lingba upur usam ha padeng kini ki artali ki ri ki ba marjan ha East Khasi Hills District Ki Sipai BSF kila Kamru balai ngot ki nong India ki bana West Garo Hills kila rap ya ki nong Wei Bandrung cha India Ki Sipai BSF kila yo bat ya ki mender kat ba kidang mi na ka jaka khlau ka badan hajan khapot da ka jingthu ban kiyo ha ka wei ka tata sumo ka balapan ap lupa ha ka te ka jaka ki bala syakem kila phla ba kila rung sha India da ka jingthu ban lai wat kam bala sha Kashmir Katu ni ko khubor kala kut bakala wanchpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha khubor phrabaji inya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ha por phra ka san minen. Bara ka por prashteng pensi asong ki khubor na ka than cha teilam mi ngi. Kani ka dei ka Akashvani Shillong.